Hynne ka sngi, 50 snem dap ka WJDSA, da wan wai u Deputy Chief Minister u Ma Sniawbhalang Dhar ryngkat wei kular ïa u sha ki nongkitkam ïong ka WJDSA 25 klur ïoh shna pynmiat ïa ka madan ïalehke kawa em ha Jowai. Deiwa emlang u Sport Minister u Bah Shakliar Warjri, u Ma Wailadmiki Shylla, u MLA ïong ka 2 Jowai Constituency, u District Sport Officer u K Passah, wa u Pa Doloi ka Elaka Jowai, wa ki nongkitkam ïong ka WJDSA, wa ki bru shemphang ïong ka district. Pynmai kita mynta snem u sanction nga kane kaba 25 klur tam duna ha ka or ni. Ka ong kiba pyntbit ïa lade ki sports kiba pher bapher, lada ki minon ba na ka liang ka jong ngi kumba government ngi ïa ai mynsiem, ngi ïa ryngkat lang bad ki. Nga ngeit ba kan ym kut tang hangne ha madan lane tang hangne district, hynrei kan dei ruh ka lynti ïa ki ba kumno ki lah ban ïa kamai jingmut.